Kublai pi baro shakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat ki bakong san mentara singi Shillong. Tam ki pulit ya ki sieng uba Carlos Tron na klau umran nyang bernai. Laraki shithem ya ka World Suicide Prevention Day ha Shillong. Wat ken sting ya ka Jingpang Japan kuntu kamiani Shira. Ban hakathan jonga man kamet Habbamja haka jingdum laong uba lakmen rumbui. Bat mentai ni apai shiki Khubor ki ba company. Ki bahayeng hasem jong uba Carlos Tron uba latip pat ba kum ujak Tron nasionong Umar Ribhoy district uba laja nadu ka khatway tarik Jylla haka singi shipau tarik Nailur kilet ban shimti no eki shieng uni urang ba hadin baki pulit ka umsning police station kila shem batam yeki haka khandai tarik Nailur naka klau ka badan hajan ka 6 MLP battalion umran nyang bernai. Ki pulit na umsning police station kila subajur bakila abanay ki sieng jung Carlos Tron bat kila pentip syaki bahayeng ban wanmi ha umsning police station ban pet sani na ki jan pong la ki dene ki jong uni urang ba. Haka shipau tarik Nailur ki bahayeng kila wanmi ha umsning police station bat lengba ka SIM card mobile phone bat ki jan pong jong uni urang ba kila penti kena baki sieng ki dei ki jong uba Carlos Tron. Kumban syupen kermau uni urang ba ulaja nadu ka khatway tarik Jylla ha umran kat ba udang wan pai na Ganesh Das Hospital Laumali Shillong ha kapor mit rengkat berka kiau jong u lambat laingut ki paralok pandet pai sha umar. Maria poi hasurok ba umran uba Carlos ulah hiar nakakali deka jingtmu bandet sabar. Hendrai nadu kate ka singi uklam wan pai yeng sho tat hadu ka khandai tarik Nailur baki pulit kila yo bantam yaki sieng jong u naka klau na jan 6 MLP battalion umran nyang bernai. Uba Andre Tron uwe na kibahayeng ula shimti yaki sieng nakti jong ki pulit. Ulay thu hakinong thok Khubor kajingyap jong ni urang ba kala banlong ba ulay yap tersaw bat omdon ki weipat kidaw. Angti hapo klau bat habai dei bukan ke bentang so ba nadu ke basdang ke ba lajak yo ne Khuborjylla tip sya barok ki paradok parasnam ki paradong parathan jong ka ne ka thamri bhoi ke jungi te kumta hakane ke por habai dei bukan ke benta ke bangi layo Bediang ya kena kemet ke jung ni soba pentip lang tam ya ki ba haying hasem ki kur ki jaj ki jongi ba menta nadu menin ka kena tarik nyelayo ban bediang ya kena bentam ya kena kemet ke jung ban menta kasi nyela wan sim lang ba kena ka police station musning bang ya cimti ya kemet ke jung ban habai dei ka jing yap ke jung ya kemet jung kam long kam itu dur so ndai ka don stang sing ndai ka ba ka sebut ka bang itip ba diu Khuborjylla dei lang ba ka mawai bat ka SIM card ka jung ya tes bat habai dei bat ka jing wat jing tip ka ba nakaliang ka police something ba kilek tam yo ne bru ba ban penisha ba udei bajak Tron leng ba ka ne mawai te kilawan nakaliang ki forensik nang ta ki doktor kila pek kila examine yu bat hangta ngila yo ya ka proof te nakaliang jing bahayeng so ban habai dei wani ka jing yo tam ke jengi ni nam kwa shu ban yak chano chano ki banta namar bang susu chai badai ka jing khat yu ga de ka jing yap ka ba ka kum ka jimudur ka ba lab ki doktor ki ba pek ba nakalian ka trap forensik ba ka de ka jing yap ka ba le se wow yap ha ka jing yo pang lane ka jing ngan ka jungu de ka ta ka banta kam don kano ka ba i ka san khat nakaliang ki pulis nang ta ki bahing kum ki jong ki bahing ka jing yap yu ba dang kam don kano ka bangi tharai snew subas snew da ka ba sha dusmon itu ndai dei yang ba ka de ka jing yap khan kata ka de ka ba ni yo ya ka sebut ka ba biang yang ba ka ne ka jing khat ka ju mulai sima te ha ba de ba ka ne ka jing khat ka jong no kur ka jungi ngaso hak ba nengkong ngaso banai ka jing khublai na du rang ba snong jong snong mar bala simkhia na du basdang nang ta ki lok snong ki lok thau ki bala simkhia ha ba de makam hoj hari tu ki banai kaba ngi layawat stom nakaliang kasnong umar nang ta nakaliang jungi kum kakur ngi klemlap ndrai kila pani sisa ta kaji ya trai mon subha ka jungki ta kaji mensim yarap ka jungki kum ki para nak song thau wala dangi klemyo ya ka met jungu hot kapor ndrai ngaso ba nakaliang junga kum bahing
banai kublai orang ba Shillong ketri Shillong di dekat komiti Shillong bat ki paibat nang Shillong di Shillong mar di bala simkhia yang bentah bat kebar ngasu banai kajing kublai nakaliang ka polis departemen ka bala simkhia nadu ke ba ngelabu ya kaya FIR de nakaliang ke jongki ki klem chong khaj kila yai bodin nak por chakapor bat menta kasi kana ka hendak expo tarik banai Oktober ngila yo ya kajing tip nakaliang kiki ba ki la pentip ceng baying ba kila yo tam ya kani kamet dengan so banai kajing kublai kerpang nakaliang u polis in charge jong kana ka polis nomsling ba ila simkhia ya kani bentah bat ngaso ro banai kajing kublai ya u saudar orang Pak Shillong jong ka Shillong umran yang bernai ba laya simbentalang ban ya pentip Kajing Jylla ki breu ki badakat yala ka jong kajing haba kimla kerda ya ki jing jing kuslai ki ba ki yakendo bat kta ya ka bor perkhat perdan kala penlong ya ki bor sumar sukher ban wad ya ki lat ki lenti ban betin lenti ya ki breu ki bangat hakum kini ki jing Haka shipau tarik Nailur ka District Mental Health East Khasi Hills rengkat kajing snok tilang ka Meghalaya Institute of Mental Health and Neurological Science MIMHANS kila penlong ya kajing yat padba Observation of World Suicide Prevention Day ban penpriang bat penbena syaki padba ban kyar na kajing penshoy ban dekat yala kajong kajing Kani kajing yat padba kala sedang na pelau ka MIMHANS Syapolo lau Mali bat penkut ha pelau Ganesh Das Hospital lau Mali da kajing lang padba. Haka shipau tarik Nailur ka perthai baro ka wei ka rakhi ka sngi ban yakun persha ya kajing dekat yala kajong kajing World Suicide Prevention Day. Haba ajing keren ha kajing lang baralong menta ka sngi. U Dr. B Soklat ulaong Katkum ka report na ka Lancet on Public Health, man usnem kumba nyawlak saupo hajar ngut ki breu ki dekat no ela ka jing ha ka perthai. Kani ka pen isai, man ka saupo lai second, ka wei ka men sim ka due na ka jing penyap yala de ulaong. Nalor kata ula kentu da ka baong. Habang isem ki breu ki batmu ban penyap yala de, suicide, ngidei ban yarap yaki, Namar kum kini kijing pang kilong kibala ban ai jing sumar bakin kot kin kia. Kiwei pat kibakran ha kani kajing elang ki kentop ya ka Dr. Deiti Nongrum, District Nodal Officer, u Dr. Trustman Baseo Mod, Psychiatrist, lembar u Dr. P. Karnari, Additional Superintendent MIMHANS. Ki Samla puli Dr. Nanigrims bat ki staff ka MIMHANS kilasyem bentalang ha kani ka program. Jingkermen akan kalian tidak juga jingin berjongki kita kam kan semua kan kalian juga office terekam juga district mental health program bakum juru kalian juga sorkar juga Meghalaya kalau dan ketika helpline number kebaru niatip ketika kita telemanas helpline number abang telemanas kemudian ketika kita tele mental health assistance in across the nation across the states kata ketika full form juga ketika telemanas dilingpa juga ketika telemanas ke pihidon kam bande ka Shillong ba pihidon kam ban phone da ka pihidon kam ban look what she pinta ruem kata pihidon kam ban nion ka new number on 1 ibay south ibay north dari 14410 but hadir ka pila nion new number pila banjir ya kikintin ka pila ban kren according to your comfort zone kabamut kani ka telemanas number ka ailat ya nung ya baro to ki phone bar kila ban yo ban ya kren ki santri kikintin mat kata ka khasi ke english ka garo ka benar ka juru ke hindi kini kita ki santri kikintin ka penbiang na kalian jong kani ka telemanas bat hadir ka pila da banjir ya kani ka nam hadir ka pila da banjir kikintin pila ro ada ban yon your number are you have to dial to kenapa pina banyo ya kata ki mental health assistance about mental health assistance that means it can be any type dari kino kita ki jingpang jing sitong ka patut dari ka penwin ya kata ka bor so ka jingpang hat in anor so kata ngila aku kan yo ka jingarap lingba ka district mental health program umabaro ki ledon ni ngiltip lingba mta ngidang sustamsyen ya ka district counseling center ka ba ngidang system how nai march jong muslim de lingba ka district counseling center so phi ki bedon ni khamtam e ki khina samla namar ki khina samla hi usually ke age group ki belum very prone ka biade biade benta ismoha ai nsi me ki pensto ki da ka bakiwan banyak tentu yang hangge ha ka district mental health program
Pat ai ba ko kata ka jingkren kata ka jingpet snow ka jongki kan ai men sim yaki pat ban pelat yaki na kata ka jingmot bakin shimno ialah ka jong ka jinggem. Pat alor jong kata ko bagi paro ngipet ka Mimhans Hospital ru kade ka wei tam ka wei na ka Treasury Hospital hapo ka Jylla ni ka paro ka wei ha ka baki ladon pun ha ki experts ni kita ki professional workers ki bala ban ai ya kata ka jingeta ka kongsan bat ka ha bat ka paka na ka benta ki ki beliau ki badon yang pun ka di ka jing tu. Ka MLA na ampati kamiani di Shira kala kentu ya katanat ka kwat kya ka Jylla bandam kensting ya ka jingpur ka jingpang Japanese encephalitis hakeleng ki benta ka Jylla Meghalaya. Haba jubab ya ka jingkili jongka hayang dorbar tauan ka menteri ka kwat kya kong amprin lingdo kala ya thu na kalian ka sarkar kala shim kya bha ban yada ya ka ni ka jingpang da ka jing ai tika. Ka menteri kala ya thu ru Hausnam 8,000 arpulai hadu arpusau kiladan prapu kendai ngut kibayo ya kan ka jingpang. Bat hausnam 8,000 arpusau hadu arpusan pad kala poi shispa sau puh nyongut. Kala ong ru ka dau ba jo ka jingken rei ka ni ka jingpang kalong na ka jingkela ka maryang. Katanat ka kwat ka khya kala pen kre ban yakun ya kan ka jingpang ban yada yakipat ba ka ni ka Jylla. 24 and 147 numbers in 24-25. The district-wise number of JE cases detected in the state of Meghalaya is Khasi Hills 23-24, 10, West Khasi Hills 5, West Jangte Hills 34, Ribhoi District 25, West East South Garo Hills 0, Southwest Khasi Hills 5, East Jangte Hills 5, Southwest Garo Hills 2, North Garo Hills 0, East West Khasi Hills 3. In the year April to March 24-25, East Khasi Hills 29, West Khasi Hills 5, West Jangte Hills 49, Ribhoi District 25, West Garo Hills and East Garo Hills 0, South Garo Hills 1, Southwest Khasi Hills 1, East Jangte Hills 22, Southwest Garo Hills 2, North Garo Hills 0, East and West Khasi Hills 10. Sir, B. Steps are taken by the government to fight the disease as per statement placed on the table of the House, sir. You may seek your Thank you, Mr. Speaker, sir. questions. I want to thank the Honourable Minister for the reply. Mr. Speaker, sir, may I know from the Honourable Minister the number of confirmed deaths due to JE in the past 2 years? Honorable Speaker, sir, district-wise number of JE death cases. April to December 23, nil. JE death cases April to December 24, 15. JE death cases April to December 25, 3. Mr. Speaker, sir, we can see from the reply of the Honourable Minister that the cases has been increasing every year, and the death is also quite a number. So therefore, sir, may I know from the Honourable Minister whether the government is planning to have a vaccination drive for senior citizens and encourage young adults to get themselves vaccinated, because I can see from the Honourable Minister's reply in point B that vaccination with the routine immunization program is being done. So for the senior citizens and for the young adults, whether the government is... UMLA ka Amlarem ba lakman rumbui ula pentip hayeng dorbar halor ka jinglip ding electric kha haka constituency jong u khamtam haki than bakur dauki bat darang MLA ulaya thuru man kamit ki pal ba ki te ki than ki haban bam jamit haka jingdum klem ding electric
kumta kani ka jingdum kalakta abha ya ka than barok away but bu ikinong wan jungo kai perthei haki jing e babun jan banana, bamboo, etc. In addition, planned shutdowns are also taken on the need basis to facilitate undergoing system improvement works under RDSS, loss reduction works, etc. C, yes sir. D, sir, 16 numbers. E, yes sir. You may ask your question, Pak Lakmin. Mbui, please. Sir, in urban areas, we are longing to have the candlelit dinner. But in my constituency, sir, every evening we used to have a candlelit dinner. So this is the problem in the border area, where frequent power cut is there. May I know from the minister that what are the measures is taken to help reduce this power cut in that area? Mr. Speaker, sir, I am totally agreed with Honorable Member from Amlarem. I have captured the data also, and from the month of April 2025, the number of interruptions is quite high. One of the reasons is because of the connectivity given at Land Port Authority from Soka substation to Tamabil. That was under construction and it is completed by July. I do hope that with this, the problems will be minimized. Moreover, a lots of steps has been taken to rectify, not only in Amlarem, but other areas also, sir. But this is regarding Amlarem. We have taken RDSS loss reduction, where we are taking up work almost on 12 localities that villages and all these things that it includes around 61 localities. So this loss reduction work will be having HT line construction, then HT line reconductoring, LT to HT line conversion, LT line reconducting with AB cables, then DT and installation. There will be around 3163 kVA distribution transformer and 2500 kVA transformer. One of the another reason was there that there are 3 substations in that region. Out of these 3 substations, only 1 substation at Shoka was having control room. Other 2 substations were not having control room. Due to that, whenever these were unmanned and control through dropout fuse method, so whenever there is any problem there, it goes back. UMLA ke NPP na Raksamgre constituency Limison di Sangma ula banshimti ya kashuki kum u deputy speaker bathamai ka yeng dorbar thau an hadien ke election ka banlong ha ka khat ar tarik Nailur ya ka kerteng jong u Limison lapha ha ka shipau tarik Nailur ban yakhun ke election balaturwa da arngut ki menteri sarkar kata u Marcus and Marak bat u AT Mondal nakaliam usong kenor ka yeng dorbar Thomas E Sangma ula pentikna baka office kalayo pediang tang ya ka kerteng u Limison na ka benta ka shuki deputy speaker ki sengsan hima ki badan hakaliang persha TMC UDP VPP bat HSPDP Kim Shlan bat penmi kertong na ka benta kani ka shuki Kannabon Women's College Jayau Mission kalapenlong ya ka exhibition and food festival haka shipau tarik Nailur ban ailad eki Samla puli ban penpau perthaya la kisap kipong Hakane ke exhibition ladi ki tiar kitar bat ki jingbang babonjat ki baki Samla pule bat ki nong hikai ki la thau bat than kat kum la ki sap ki phong ki jingbang babonjat baki Samla pule ki la pen kre ki la kring bat penjau dut ya ki breu ki bawan jengo bat rung syakane ka lumpung ka jing thmu jong kane ke exhibition bat food fest kalong ban penmi jingarap ban penroi ya kane ka college Uba TM Rumnong Rangba Shnong Dong Jayau Mission ulalong ukongsan ban pli ya kan ka lumpung. Kibasa
ki bala kring bun briu kilong ka beauty and wellness, fruit wine making bat ki jingbam di sha baharukom. Kalau ban penpa perthai ya kisah ki phong ki bagi kena ki dong ban penpa perthai ban pen itu ya kan ka college ke dong bat kam tame ban penmi pisang na ka ban ka college kenang bangen na ban pentenun ya ki kam ki jong kai ning pa ning sha na ai kublai yaki dikhat trong the governing body the president Reverend Dr. G.P. Elgadon, the treasurer of the governing body Reverend P. Yoka, Imam Streamlet the current Kajingekhi jangka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ban khangla deki kali kit tourist ki banabar Jylla ban rung shiki jaka jangok kai perthei menta kalapoi hatengkong ka district council. Kani kamat kapoi shiki district council lengba ka jingmi pat jangka senjuk ki try bat ki nonya kali kamai ka bri nyau trap kabade ka kenhun jong ka association kali kamai baro nadu ki trok hadu ki arshaka. Habalet banya kendu ya UCM ke KHEDC Pak Shambor lang renja kinoyalam kiba hakmat jangka senjuk kila bu daka shiti kaba kila kerpat ika council ban kmi lang no ya ka jing jang kitrairi daka ba penskem ya ka United Khasi Jantia Hills District Trading by Non-Tribals Regulation khat khandai spa sanposau as amended Section 3A1B kabala kedau bagi no kino kibale business kentob ru ya kiba kamai kali bandon no ya ka trading license haba ki kamai hakijaka kiba hab hapo ka 6 schedule ya kani ka jingdawa ka senjuk UCM da ka jingis ngokhia ula aiktin ban sa syong kerke bat katna trade banwad ikilat kilenti marpam kita ki essential commodities ai ma pingdan hab ye kata ma pingla ra badle kata ro amar babale ni milad panchai di go shaki asam la panchai shaki asam ma ba la panchai shaki asam ba pet ni khang ni sia benuman sene yang ba mbe bande support tourist pa tangata hima ngilad panchai ki ro andre ya kata ka response ro kidan kalong mix response kalian juki ma kidan ki drivers ki bakershan ya kan ya kidan pat lamar bakini ki bemishmat kidebe kita ki nong yalam nako kita ki association andre hapo asam ngitip ba bakadan da ka union umdai da ka association kidan da ka union kate kane ka jingmi jong kata ka association ru kami nano ngim dan jingtip ma kaba arpat kalong ba ya kan ka baong ban khang ban baong kumbaong ki ba kamdan kata ka rules and regulation handrai katkum kanika pet ngan wanra hani mentasi kanika reciprocal transport agreement between the government of state of Assam and the government state of Meghalaya kabalasan hausnam khandai spa khandai pinyo 1997 hausau terik December ma but kanero kadan ka subsection 4 apo subsection 4 jang ka section 88 hangne kala ailat da ka constitution da ka motor vehicle act 1988 bapila benchna ya kita ki transit route ya kita ki kini ki agreement hapreng jing ki two states kumno ban kamai kumno ban ai kita ki kini ki permit si teladang ipet hangne ro kamdei da tangka Meghalaya ka basai ni kan andai wat ka West Bengal and Sikkim ka West Bengal ba ka Sikkim nang tapat ka Jharkhand ka government of Jharkhand but ka Odisha kata ka sign hau 3 August 2024 ma pe but ka Odisha Jharkhand ru kadang balong latest kini ki balong latest ki jongi pat hangni kapo ka Meghalaya reciprocal transport agreement ba ka Assam ru ila bani da ka basai ba hangni la mention clearly that this gazette of the state and continue to be operative till replaced by Uba Telibor swear General Secretary Kaseng Neutrap National Youth Front HNYF Hakashipau Tarik Nailur ulay thu hakilat patay Khubor halor ka juba ba ulayo nakasorkar India lengba ka Right to Information RTI halor ka jingbut din jaga sorkar Meghalaya ya ka resolution bala menjur bat pediang daki hendriu phongut ki MLA hakayeng dorbar thauan ka Jylla men hendriu snam menshwa
uni unang yalam ke HNYF ulaya thu da ka baong nakajubab jong ka sarkar India ha ka RTI jong u kamdan satya ka no ka jingbu de nakaliang ka sarkar Meghalaya ya kane ka resolution ILP kajubab na ka sarkar India ka ong ba kaladon tang ka jing ai submit ya ka resolution pat kamdan ka no ka jingbu de na ka sarkar Meghalaya kani kajubab RTI na ka sarkar India ka penisay baka sarkar Meghalaya kalayay ong bat yay penbena bakala budin ya ka resolution kani kadai tang ka but thok but syukur ban penthanda haba ki don ki jingya khi ban dawa ILP ha kani ka Jylla ulaong lada pipet ba bidai bekani benta amar hadin ke jingi khi jong bro kidkhot hi jong ka beri hunyo trep ka sarkar kala sim ke tu kesenjam ka bala pen ko ngu ke jingle jong ni kumki ta ki dekat jong ka beri hunyo trep ka sarkar kamban sisu ba kahap ban pas kan ke resolution apo assembly lengkat bat kejing menjur jong bar khoi ki nriu phongot kinong elam kinong nikmat ki jongi hak tu ko por ka jing tmu jong sarkar ka dei be thik kumba on pen thanda ya ka jing ki ka jongi but nakaliang ka jong sarkar ka nong mot ba nin nong bot thong nin nong bot dien habi dei be kani ka jing kwa ka jongi ka jing dawa ka jongi hanre ya ka bamanta pilai isa hi dak khamat ajong ba ikani ko kopi ka ba pensayo pensala ban pen i ya ki pat ba ru ba kani ka sarkar hi ka syakla ni nadu ka ILP ka MRSSA ka dei bitang ka jing swa penthame yang ngi pat ba bat sai pet andala poi ka por ngi lu na kaliang jong kaseng ngin sale ka badon kam bat pen sahaban kit clear ya ka jing ja ka ban saja skma ado pi pen ong no ba kan don kata ka jing do nong swa ba pen le ka no ka kam mo la da pi ya hilang ba kat kum ka history hi ki ba jong ki men barim ada pi kwa ai kenu kenu benta ka badai ka hok ka jong pi ka jing ele ka de bandon tu kandan be ka jing yo ka jing duna man pen wandur hi ha kata kalenti ni don kam ba ngin sim ki senjam ki ba kam kongsan mar sisin bengile kenu kenu benta kata ka jing du ka jing yo kan sadon be namar ya ka hok ka jong pai ba dalai lai du pem dei ban pendu ya ka jing long try ka jong ni habi dei ba khando ko siap kam dei bandu lanu kumenta banga ong ipi bana kaliang jong kasora circle ki 8 pau sengi habi dei bat kata ka jing yo thi jaka jong ubriu bana bar ba ubriu udei nong India dei ubriu bana po bangla ubala ngila yo ya kata ka sakhi sebut ba udei sisa to ubriu bana bangla handre ula yo ai ka jaka ban thiet hakani ka jela ka jong na ka ai ka daw ka dei be ka jing tlot kar kom trekam dei na kata bangi kwa hi ba pen ai ya kani kejing dawa ka jungi kata ka dei kongsan hi ka ILP but lada pimla ban ai kani kan kamdan jung mentoi pi ban syong tu po ski ban pen khaw ai namar katuka an kamda kamdan kan gunu ka benta ka ban yarap hi ngi bo buriu ban bar bana nakiwi ki jala nakiwi ki country kiwi ki ri ula ban wan sini ke jaka jungi unle kat baman namar dangsen kini ki puar nakaliang ke jongi kumkinong alam senghalang ni pois po Manipur yak ai ka bang ni skotonat po bang pois stay ni ong mas ni har hi hapo airport ni lamot ban mi sabar ki wan da ki pulet yong pin le sei ong ni wan meeting sini tang nem tai meeting iba tang sisngi ni ong ngen de meeting na la sai ngan man phai no nakalian ki pulet ong smo bahasar wan bai sa kata ka Badak itu ki khubor ngila poi shaka bakut tar hadu bangin daya syambiang khublai shibun